Ka Garoland State Movement Committee, GSMC, ha ka jingïalam u Balkarin CH Marak, Acting Chairman, ki la ïakynduh ïa u Jual Oram, Myntri Tribal Affairs ka Sorkar India, ha ka 19 tarik Nailar ha New Delhi, ban kyrpad ïa ka jingkyrshan jong u ïa ka jingdawa jylla ba pura Garoland na ka bynta ki paidbah kiba shong ba sah ha ki santri ki district ka Meghalaya. Une u nongïalam kane ka kynhun u la kdew bad pyni ïa ka Article 3 jong ka riti synshar ka ri India, ba ki don ki lad ki lynti ban ïoh ïa ka jylla ba pura. U la ong ruh ïa kane ka jingdawa la ka ang naduh ki snem 1895, shuwa ban kha ïa ka ri India. Nalor kane ka jingdawa, kane ka kynhun ka la ud ruh ïa ka jingleh samsia ka Executive Committee jong ka Garo Hills Autonomous District Council, kaba la set tulop ïa ki nongtrei jong ka la 43 bnai kynthih mynta. Kane ka kynhun ka la pan jingïarap ruh ban tei ïa ka kamra shong dorbar, session hall, ïa ki kamra ophis, bad ban ithuh khmat ïa ka shad Wangala kum kawei na ki traditional festival ka ri India. Ki nongïalam ka GSMC ki la kyrpad ruh ïa u Jual Oram ban ai jingïarap ban tei bad pynkhie im biang ïa ki ïing thiah ki khynraw shynrang kaba ju don ha shnong Garo ha ki por ba la leit noh, kaba ki khot Nok Pante ha baroh 12 tylli ki sub tribe jong ka jaitbynriew Garo. Ka ïing thiah ki khynraw shynrang Nok Pante kaba ju don ha man ki shnong, tang ki samla shynrang ki bym pat shong kurim ki ïa thiah lang khrui ha kane ka ïing. Ki ïoh jinghikai ïa ka akor ka burom, ki kilan met, ka rwai ka siaw na ki rangbah. Ka Nok Pante ka la duh noh bad jah suki jai haba la rung bad phriang ka niam Khristan ha ki shnong ki thaw, ha ki kyndong kynshrot ki lum Garo. Kane ka dei kawei na ki daw ba kane ka dustur ka la jah rngai noh ha kine ki sngi. U Jual Oram u la shah shkor ïa ki jingdawa jong ka kynhun GSMC bad u la ong un sa peit bniah katkum ki jnit ki jnat jong ka riti synshar ka ri India. Garoland State Movement Committee, GSMC, Shri Jual Oram, Honorable Union Minister, Ministry of Tribal Affairs ko, uni nungram biang, ni delio, rong ha. Ïa GSMC ni grong ani swan ïa la, an chini chingo ni dabi bai ngapa, Garoland State ko, chingna na ngan ni, angan jara pani ko, daka. Je ko, an chini India ni nyam bidik, the Constitution of India, Article 3 o, an chingna dingtang mancha, dingtang adoko, namanna, ino pang chakke, chingna, dabi ani ko, angan jara pa. Manggaman chini angan jara pani ala. Dalo an chini GHADC o ongpa, sirang ini ngoma chinga angan jara jola. Jela ke besi tham jadok na kheng kheng, employees na veteran ko na man kusing chim. Jela ni ngoma chinga angan jara jola. Unia, proposal mo tara kem china, jela dulu proposal mo net na luman gen, ne bia china, angan chaka ha. Manggaban ara, an chini Wangala mani ani ko, besi ketan Wangala National Festival take, ajkal so ma china ba china, angan di dia ma. Unia manggaban chini angan jara berkaniara. An chini, machung chini, chikang, nokpan teko, gi prap take, gi china ba china, angan jara tolaha. Jara ko an chini, jat ni tak dua ko, sasung sasung apa, rpengin tona ta, oke.